Jingpule na kitab Genesis kelenong kebaningkom kadukod arpun riu hadu lai puwei bad kelenong kebaar kadukod iwei hadu lai namta ublei ulaong to ngin ya thau ya ubriu ha kadur jungi uban ya srim yengi ai kin long kin rad halor ki dok ha kaduriau halor ki sim kasun halor ki jingri halor ka khendo baro bad halor ki kenja papar baro halor ka khendo kumta ublei ulathau ya ubriu ha kadur ju uhi ha kadur ublei ken ulathau ya ulathau ya ki shenrang bad kenthei ublei ulakirkhu yaki bad ulaong artat haki to nang kha to nang roi to pendap yaka khendo pat to pendem yaka Tulong ken rad halor ki dokha kaduriau halor ki sim kasun bad halor ki kenja pa im bakhi halor ka khendo ublei ula ong pan hakmi nga ai hapi ya kenja di baro uba penmi simbai kat badon hasla khendo baro kawei bad ya u kenja ding baro ubadon simbai ha uso jungu Pinsa penlong jen bam yeki hakim rad baro haka khendo haki sim baro ki ba hasun haki kenja par baro halor ka khendo bad ha ki badan jing em baro len ngala ai u kenja ding jerngam baro banlong jen bam te kala long kumta tiu blei ula yoi ya ki e baro ba ula thau bad da shisha baro kalalong kababha shibun lapoi ka premien bad labud sa ka step kasngi ka bahendriu kumta la pendep nadong shadong ya ki beneng bad ka khendo bad ya ki jat jinthau baro te ha kasngi ka bahenyo ublei ula pendep yala ki kam ba ula le ban ula shong thai ha kasngi kabahenyo na ka kam baro ba ula le kumta ublei ula kerkhu ya kasngi kabahenyo ban ula penken tangkhu yaka namar ba hakata kasngi ublei ula shong sino na ka kam jin thau jungu baro ka ktien jong utrai kasam khandai po ka khot ardu sau khat ardu khat sau bat khat hendriu shwa ba an kha ya kilumba shwa pa men thau ya ka khendo bat ka per thei na bom jukut chabom jukut me long ublei me pen kala khendo biang ya ubriu da ka baong ko khun bendriu to phai biang sha ka me ram au shi hajar snem hakmat chume ka long tangkum ka henin ba shuja nukum shi sin ap men min kumta to hi kai hangi ya ka jingling kod ka jing em bangin dup yo ka jing start ka do nut to jem no ko try la no ken to isen a ya ki shakri jome to pendap yangi men step da ka jing i jome bangin dup shat kmen pangin so bha baro shirta to pen i ya ki kamba jome hala ki shakri bad ya ka burom jome ha ki khun ki khti jongki ka gospel kat kum Matthews kulenong ka bakhat lai kad khot san pu saw hadu san pu pra bad ula let phai sha krishnong lajong ula hi kai ha ka sinakok jongki bad ki bala yo smo ya u kila smo lingo na ei ula yo kat kane ka jingstat bad ka bole kam phla kila kelli hato dei ukhun jong mystery ding hato dei ukhun kamaria shipara bad u jacob u joseph u simon bad u judas hato ki para ganthei ju u kim shong hangne na ei u yo ya kane baro te kumta kila kentai yo u jisu ulo ong haki unong ye thu lupa uyo burom keleng saudong lai tang hashnong lajong
bad hap deng la ki kur ki jan shem le bun ki kam la hangta namar ka jingbam ngen chunki ka gospel jong utrai